Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kinigilong ki khubor pamenta kasngi. Kajing tray kajing king kabadan hasurok lang kerding nong mensong kabadan marpasha ka school BDW International School kabayat ding ba kasurok penthorba Shalinti Negrims Hospital kabalashna bat pentray deki katdo katne ki contractor kala sakut no shipor. Katay kajing king kabalashna bat kentiuk ham hajrong kalong banyadan kajing shlay man kapor habajur slam. Katay kasurok na penthorba lang kerding nong mensong Shanegrims Hospital katay kasurok badon kam daki hajar teliki kali bayan. Lingba katay kasurok barkabahab haga bypass Shillong Central Division PWD. Kala long mau jentot ya kipat ba kinong nong kibayat ya katay kasurok. Katay kasurok katay kabas senda barkasnong lum siap ya kabalashna tang shiteng namar kadon kajirwit jirwat ban pendep omtip na kanu kadaw. Na kaliang ulat pathay khubor ulalum jingtip na kinong shnong na ki contractor bapentray na kitnat sarkar syapang katay kasurong. Bad jingking la shem la rung ha ka jingtho bad proposal ha katnat PWD bad omla ban bu sanction katno katay ka jinglud banshna ya katay ka jingking. Haba persyang banwat jingtip kababnya ya katay ka jingtray om skotho kumno ka long bad kumno ki contractor ki pentray haba om shem la yo ka work order ne om ka jing ai ne kot tender. Kabalingo kalong katay kasurok bad jingking kalong kabadon kam kerki banne namar katay kalenti kabajutut bedman kapor lada day por slam. Shu ban phai din ya katay ka jingking lang kerding nong mensong na kaliang kador barsh nong mensong kalabu jingtho syakatanat PWD ban shnano ha kabakila kerpan ya uba AL heg MLA penthor umkra banne. Na kaliang uba heg barkador barsh nong hakatu katne benai balalet kiladep jurip lang bar katnat PWD road ha katay ka jaka. Baju shlay man kapor baladon ka jingpen sngo bagi kontraktor kinang pentelun ya kakam bagi jingtho jingtar kinang ya nadin. Ka jingkali ka bami mentai yano on kentho kadai ka jing bakla jongno. Namar ka jingkentho babun upat ba min hakasan tarik uno pra katnat PWD kalawan jurip biang ban ailan ya katai ka jingking bat kasurok bantray haringkat kinong sensyar snong kanong mensong. Ya kabaladon lang uba Rocky Heg ukurtong NPP na penthor umkra constituency. Halor katay ka jingwan jong kinongilam seng perthei ayu kanjia ya katay ka kam. Hatu kan seymo namar ukurtong bawan jurip ula ban penyekren bar kibor sorkar ban pendep ya katay ka jingking. Ni kan long tang ka issue election ban penrem yanu hagani ka election. Kani ka pengin pak dah ulat dah repair kan. Oh, Saya scheme. Then you can try the cost then if you are ready to do after you know the cost, then it's up to you. Because we will not give any paperwork right now. So you just work at your own risk. Okay, so better you wait till today. Wait till today. I'll tell you the cost first. Dian bagi ada wan bani jurip ya kani ka saya kani ka jingking ka blasa dagi benai menteri ka penthut ya ka kawan jong kinong snong bat ham tam ka pot school ni ka dan ka jingdik bat mi pin ka jing ka khrau ka mi kendu akini kinong snong ki jong yang ni ya ka jing flot mala ka por ngi ba ka dan ka jing jinjar yang kinong snong namar ba kimdan kini gilenti la ni kini gilenti ban ya te rai hani ka step ko mentang lawan ban jurip yang ni ka jingking ban ya pai berkalong ke ba sosi yang ikum ke kinong snong jong ka dong lang kerding abun sin UMLA ula juwan ban jurip ya kini ka caka ke ba flood anrei ngim i ba kan don ke jing seiso ruam kan ba i don ke jing seiso anda ke sakut kumba kumni ku mengilong isa kini ke jing jinjar kum kinong snong te i kini ka step ko menta por dia wan ban jurip yang kini ka ya kani ka caka ilawan lagi na kaliang jeng tildi engineer ilawan yang step pemantang ni apek buat kinong snong banyi kinong kit kam snong te ngili keren sibun ki benta bangi la kerpat bagi de mantre ban pendap kloy ya kani ka jingking te i so ni ya ku blai ba Rocky Hek ru iblawan bani jurip lang bat ni agen ka por ka benta bat ila kerpat ban penyelek sitom ban penyarap ya ni ban pendep kloy kena ke jingking ana liang jong kadong bat kasnong ina mla ban ong lor jong katang ila kerpat ban yang menyelek kat balak ban yarap nan yang
te halor jong katang ngim la ban ong ai bangim dan ki jing kan thoi na ban ta jong i te kerpat iru bai nyarap lam yang i ba na ban ta jong kan surok in le khai na ban ta kan jingking bangilang sa arteli gini jingking ban pendap ane i kerpat i ban nyarap lam ban no ketika man ketika diang me trelang bat ka department mala ban pendap kulai kini jingking cái bộ plong như khi bà cái món pet trong bà cái như bà cái department atau kemudian sampai kompetitif amal ia pun dalam ni em namar hadien bangila yo jingtep ba benaliang jongi kum kadong bai baroki lat iong bangin wan banyarap tengi kompetitif su ya nui nuru na bangi kermen bai baroki begini gi bai madam belawan pet yang dengan step komentar kini rap lam yang iban tray ban pendep ploy yang dengan jingking oh ya ke jing ya bangi pet ya kan ga jingking ke berang snaha kan ga persat jong ini international school ke bahap apa kana langkerding jong senong nom song kadang langkerding senong nom song te pin ya batai bangi ai kublai ya ke department jong ke pildi kabaliawan ban jurip lang bat ngi bai madam mene kum beli oh ba ila ya tray sitom ban ngila ban pendep kuloi ya kene ka jing tray ha kene ka por ka pemerintah bangai kublai ya ke department na du isar prestun ibu ban pej ya kene ka pildi ban ngi kerpat ru i bai de ban pendep no kham kuloi ya kene ka jing tray namar ba ki snam ki beladap beli i bangi kum kadang lang kerding lamat sibun ki jinge oh bangi mdon kini gilat kilenti bangi la pilih i bagi ladon kini jing plot malah kapor nala sapi i bagi dan jing plot ti kerpat leng bada kini jing king kan yarap kan ba kini jing plot kan don chu en hapok kini ka dong ka jongi oh ngai ku blai kerpang ru i ba mai badi kontraktor jong kini jing tray i bla tray sitom ibla tray sitom buat lampat yang cimlayo ya ka work order bamai ten ray la tray bormet ban pendep kloy kene ke jingking ban like na ne ke jinge jongi kinong suang snong ha kene ka dong ka jongi ba hek ila juwan malaka por ban jurip lang ya ban tray sitom ban yu kene ka one page yang kene ka jing tray ya ke jinge jongi kum kinong suang snong hari ngim tep ba hadien pat ha kene ka jan kene ka election ki bun ki break basim kabu ni ka san pertai hari ngi kerpat ba kerpat ba kani ka jing tray kan yaj baik kan pada pedeng jong kani ka jing ki phalo jong kani ka election nei ker mendai bang ini lek politik senrai in perkhat na ka banta ka ba ka met ka jong paj ba ka snong jongi kan long ka bangi kan nom don su kata ka jing plot lani ka jing jenjar hapo jong ka snong ka jongi or jong ka tang im don jing tep ai henrai i oh ila suwan ban ya pet lang ban ngi kerpat ya iru la ba in yarap lam yang iban pen kloy yang ni jing tray jongi kum ka dong ba ka snong i kerpat i ba in ya le si tom lang na banta jongi paj ba oh ba mai in sayeng ni ka por ngi kit bok irwang ya iru ba kumil ti kan ba i oh ba in yarap lam yang i kena mai num syam jing e su kan adin habut jong ni jing slei semua ba ya baro ki kandidat ki bayeng oh nginum kentaj anu nun ring priang semua babat ngekerpat ya kiru ban ya no lang ka tiga man tiga diang bagi tray lang bat ngi kum ka snong bagi la ban kenti ka roy ka par jong ka snong ka jongi